Kalong shisha ka kubor ka bas ngausi sngaw melung bat ka ai ka bumla ban mudur ba ka wei ka nonghikai contract ka balatip kerteng kum ka kong adelin longrang na ka shnong maulai teng East Khas Hill District batang hadian ka tu ka nesngi ba ka sarkar ka lapun kut no e ka kam ka la kempang sendet halu bumla shu ban sumare ka hau banai ka lalungkot arja arpuwe palat jajar tam ki nonghikai contract ki la sha weng kam no bat nakini saungut kidei badon ki jingtuna kat khotmen kita kidei iwei na tura iwei na nongston bat iwei na mairang bat iwei idei imis aida na maulaiteng bahap apo ka CNRD block Mawphor nakadau jong jing bomla shu ban yo bai dawai bat ban kershan ya ka yeng kesem kala khuslai bat kata ka jingpang jongka kala kata hadu ba omdon nong sumar shu bala ban penkoi ya ka kumta kala khlat no na ka ne ka perthai balali on tap dan borom ya ka met jongka henen kesngi bat kala e no shadin ya laingut ki khun bat ukurim Mawphor ban jingpang sai I play pang store ya service sangne store ear ini kitman mesan jo kabalang bayi ngasam longmi longpa ngayang hangne nagabanta ka Meghalaya government LP school teacher assistant officiating on contract basis ni dak kakajing snow say pom kiparana nahikaya po Meghalaya bangidon Shah Jartam ni penpau ke jing snosi lambat ki laingut ki khon jong mis ada ki balai no na akmat jong ni ki pa jong ki men ki para kumjo hamtam ipa phone badon makat bat i por kani kadi kasngi ka ba kaman nagabanta imis adalin norang kalong pada ka jing snosi yang ki Shah tam ki nahikai kontrak ko Meghalaya but ya kayeng kasam jong i shop store don bromba anya ko ya ka jing adai jong imis adalin nongrang but ni tum ka asyam imis adalin nongrang idai active member jong asyam hakba yang ila shop kamno haka haunai January jong snam arhajar arpuai kumtangila persyang ban wat jingarap na kasorka hamtam na kabanta ki saumut kinahikai ki baduna ki badon jingduna hakat khatmat iwai natura iwai nongston iwai na po mairang pat iwai nangni na mulai tang badi miss aida hanrai kabasnosi kajinga terlem kejongi kalong bangi pat yo ban usok mes aida ilaino yangi aga jintrai ka basiteng ka jongi kum ka asyon marsin yo smoke kubor menin ndai chiteng nganga sa sejaka ka bajingai bha border Assam is garhil banat garhil ngam smoke shuk suk shuk ban song hayeng alishino ki bahing Assam bandar rengkat haga di sini kabakraw ng bantay mes